Ïaroh ïa U Trai, pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat ki khun samla, kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai Jisu, ba long u nongpynim, u nongsiewspah jong nga jong phi. Te sa shisien pat nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ban wan sha phi na ka sngi ban ïoh ban share khyndiat na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi ka long ba phin pyllait khnang ïa ka por jong phi, ba phin sngap ïa ine i khubor lyngkot kiban long ka jingkyrkhu ïa nga bad ïa phi kumjuh. Bad nga ngeit skhem ba ka por kaba phi pyllait kan ym long kaba sep ei. Nga kwah ban pule ïa phi na ka sngi na kawei ka kitab, na ka ktien ka jong U Blei, kata ka long na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 15. Ngan ïa leit ban puson bad leit ban pule ha kane ka por na ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar bad kaba lai. Te ngin leit ban pule ha kane ka por, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Proverb ka lynnong kaba 15, dkhot kaba nyngkong. Ka jingphai ktien kaba jem ka pynphai noh ïa ka jingbitar, hynrei ka ktien kaba eh ka pynkhih ïa ka jingbitar. Kaei kaba nga kwah ban ai ïa phi na ka sngi lyngba ka ktien ka jong U Blei ka long shaphang ka ktien kaba mih na ka shyntur ka jong nga jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka jingphai ktien kaba jem ka pynduh noh ïa ka jingbitar. Te kum ki khun samla, kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long ba ha kane ka sngi, ba to ngin phikir bha ïa kaei kaba ka ktien ka jong ngi ka kren, lane kaei kaba ka shyntur jong ngi ka kren. Namar ba ha ka shyntur jong ngi ka lah ban wanlam ïa ka jingbitar. Ka ju long mo, ha ïing ha sem teng teng, haba ngi ïakren bad ki kmie ki kpa, mo, haba ngi ïa ai nia ka ju long kumta, ngi ai nia ïa ki kmie ki kpa, bad kumba phi ju i, shisien ba la ai nia ka ju mih beit ka jingbitar. Te kaba kwah ong phi ka long ba kum ki khun samla, ngi donkam ban burom ïa la ki kmie ki kpa, burom ïa ki ba heh, burom ïa ki nongïalam, khnang ïa kaba ngin nang kein ban teh lakam ïa ka shyntur jong ngi ba ngin ym kren ki kyntien kiban wanlam ïa ka jingbitar. Namar haba bun ka jingïania, ka ju wanlam ka jingbitar, ka ju mih ruh ka jingïashoh ïadat. Namar balei? Ha ka ktien. Te hynrei na ka bynta jong nga jong phi ki khun samla, ki khun kiba la siewspah da U Trai, to ngin ïa teh lakam ïa la ka jong ka shyntur. Haba ngi don ha ïing ha sem, haba ngi ïakren bad ki kmie ki kpa, bad ki hynmen ki para, mo, bad ki paralok parajor, to ngin teh lakam ïa la u thylliej, ba ngin ym kren kulmar, ba ngin ym ailad ba ka jingbitar kan rung, namar ba barabor hi ka mih ka jingïania, ka mih kaei kaei kaba sniew na ka shyntur ka jong phi, dei ha kaba ngi dom ngi bitar. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka jingbitar jong u briew hi kan ym kot sha ka jinghok ka jong U Blei. Te kumta kaei kaba kwah ban ong ïa phi ka long ba kum ki khun samla, to ngin teh lakam ïa la ka shyntur ka jong phi ba kan ym mih kaei kaei kaba sniew. Lane ngin ym pynlong jinghuri hura, jingkulmar, jingbitar lyngba kaei kaba ka mih na ka shyntur jong phi. Kum ki khun samla, haba ngi don ha ïing ha sem, to ngin teh lakam ïa la jong shyntur. Haba ngi ïakren, teng teng ka ju wan ka jinglong ha kaba ngi dom, ngi sngewsih, teng teng ha kum kata ka bynta, o ka pynlong ngi ba ngin kren kulmar, ngin kren, ngin mai, ngin ïa ai nia, hynrei kum ki khun jong U Blei, kam dei ïa ngi ba ngin leh kumta. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ïa phi kum ki khun samla, ïa nga ïa phi kata ka long ba kum ki khun samla, to ngin ïa teh lakam ïa la ka jong ka shyntur jong ngi. Ai ba na ka shyntur jong nga ïa phi kan mih kaei kaei ba pynsngewbha ïa U Blei. Lada phi dom palat, o ka bha pynban ba phi sngap jar ban ïa kaba phi kren. Namar haba phi kren ha ka por ba dom, ne ka por ba sngewsih, barabor kam ju mih kaei kaei ba pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei ha ka por ba dom ne bitar, barabor ka mih beit kaei kaei kaba pynsngewsih ïa U Trai. Hynrei haba ngi dom ngi bitar, to ngin pan ka jingaiei na U Blei, ngin duwai ïa kaba ngi lah ban sngap jar. Bad ha ka jingsngap jar, o kan pynlah ïa nga ïa phi ba ngin lait ban kren ïa kiei kiei ki kyntien kiban pynsngewsih ïa U Blei, hynrei kan pynlong ïa nga ïa phi ïa kaba ngin long kita ki khun ki jong U Blei kiba sngap jar, bad kata kan pynsngewbha ïa U Blei ban ïa kaba mih kiei kiei kiba pynsngewsih ïa U Blei. Te kumjuh ruh ka dkhot kaba ar ka ong, u thylliej jong uba stad u kren beit ïa ka jingtip, hynrei ka shyntur jong kiba bieit ka theh noh ïa ka jingbieit. Ka ktien ka jong U Blei hangne pat ka kren shaphang jong u thylliej. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u thylliej jong uba stad u kren ïa ka jingtip. Kum ki khun ki jong U Blei, ngi long ki khun kiba stad. Ki khun ki jong U Blei hi ki dei ki khun kiba stad, kim ju long ki khun kiba bieit. Ko ki samla, lada phi dei ki khun ki jong U Blei na ka sngi, phi dei ki khun jong U Blei kiba stad. Bad barabor na ka shyntur jong kiba stad ka ju mih ka kyntien kaba long kaba stad, lane ka kyntien jingtip, ka kyntien jingshemphang. Te kumta kum ki khun ki samla jong U Blei na ka por, kaba kwah ong ïa phi ka long ba sumar ïa la u jong u thylliej. Wat nym ai ba na u thylliej ka shyntur jong phi kin mih ki ktien sih ktien sang, ki ktien tim, lane kino kino ki kyntien ki bym pynsngewbha ïa U Blei. Namar u Jakob u ong ha ka shithi ka jong u, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot, ngan pule sha phi na ka por, ka dkhot kaba 8 kaba ong kumne: Hynrei ïa uta u thylliej Ym don u briew uba lah ban pynjuh, u long u jingsniew bym lah synshar, uba dap keiñ da ka bih bad jingpynïap noh. Da une hi ngi kyrkhu ïa U Blei uba u Kpa, bad da une hi ngi tim noh ïa ki briew ïa kiba la thaw katkum ka dur U Blei. Na kajuh hi ka shyntur ka mih ka jingkyrkhu bad ka jingtim, kam dei ko para bangeit jong nga ïa kine kiei kiei ruh ban long kumta. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kum ki khun ki jong U Blei ngim dei ban long kumta. Ka mut kumno? Ngim dei ban long kita ki khun ki jong U Blei kiba mih na kajuh ka shyntur ka mih ka jingtim bad ka jingkyrkhu. Ngi tim ïa ki briew. O da kajuh ka shyntur ngi ïaroh ïa U Blei. O kata u ktien jong U Blei ka ong ba ngim nym dei ban long kumta. Kum ki khun samla nga kyrpad ïa phi, ïa nga ïa phi, ba kum ki khun samla to ngin teh lakam ïa la u jong u thylliej. Ai beit ba na ka shyntur jong nga ïa phi, ai beit na u thylliej jong nga jong phi kin mih ki kyntien jingïaroh. Kim dei ki kyntien ki jingtim, kim dei ki kyntien sih tynsang, namar kita kin ym pynsngewbha ïa U Blei, kin pynlong pynban ïa U Blei ba un sngewsih lada ngi pynmih kum kita ki kyntien. Hynrei ai beit ba ka kyntien kaba mih na ka shyntur jong nga ïa phi kin long ki kyntien ka jingkyrkhu sha U Blei, ka jingïaroh ïa U Blei. Wat ha kaba ngi ïakren para briew, ai ba haba ngi ïakren bad ki parajor ngim dei ban pynmih ki kyntien ki ban pynmong ïa ki, ban pynkthang ïa ki. Hynrei ai ba kin mih ki kyntien ki ban pynlong ïa ki ba kin juh kin jan, kin sngewtynnat ïa nga ïa phi. Ha ïing ha sem, ai ba ki kyntien kiba ngi kren sha ki kmie ki kpa, sha ki hynmen para, kin long ki kyntien ki ban wanlam ka jingsuk ka jingkmen, ym ki ban wanlam ïa ka jingbitar, ka jingïamai, ka jingïania. Kum ki khun samla, hooid, kaei kaba nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ka long, to ngin ïa teh lakam ïa la u jong u shyntur. Ïa la, to ngin teh lakam ïa la u jong, ïa u thylliej ka jong ngi ba ngin ym pynmih ki kyntien kiba pynsngewsih ïa U Trai. Bad kumjuh ka dkhot kaba khatduh ne por kaba lai kaba ong, ki khmat U Trai ki long ha ki jaka baroh, ba u da ap khmih ïa kaba sniew bad ïa kaba bha. O ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka khmat ka jong U Trai ka khmih sha baroh. Ko ki khun samla, kaei ba nga kwah ban ong ïa phi ka long ba U Blei u ïohi ïa phi. U Blei u ïohi ïa phi ha ki liang baroh. U ïohi ïa phi haba phi ïaid ha kano kano ka lynti. U ïohi ïa phi haba phi sngewsih ne phi kmen. U Trai u ïohi ïa phi haba phi leh ïa kaba bha ne kaba sniew. Te lada kaei ba nga kwah ong ïa phi ka long ba haba ngi leh, to ngin leh ïa kaei kaei kaba bha. Namar ba lada ngi leh ïa kaba sniew ruh, U Blei u ïohi. Ka lah ban long ba ym don mano mano ba ïohi ïa kaba ngi, ei kaba ngi leh. La ngi leh teng teng kaba bha, ym don mano mano ba ïohi ïa phi ko ki khun samla. Hynrei pat U Blei u ïohi ïa phi, un ai ka bainong ïa kaei kaba phi leh. Hooid, don ka por ba kum ki samla ngi leh ïa kaba sniew. O hooid, ym don mano mano ba ïohi, ngi leh marwei, ngi leh ïa kaba sniew marwei. Hynrei kynmaw kane kawei, U Blei u ïohi. Te lada kaei ba nga kwah ong ïa phi ka long ba la phi la bakla, phi leh ïa kaei kaba sniew, haba ym don mano mano ba ïohi, wan sha U Trai, pynmap, kut jingmut ba nangne shakhmat phin ym leh shuh. Namar U Blei jong phi u long uta U Blei uba ngi ju tip kyrteng ïa u kum u El Roi, lane U Blei uba ïohi lut. Bad nga ngeit skhem ba kum ki khun samla, la ngi don ha kaba rieh ne ha kaba paw, ha kaba dum ne ha kaba shai, la ngi don marwei ne ngi don bad kiba bun, to ai ba ka jingleh ka jong ngi, ka jingkren ka jong ngi kan long kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kane ka long ka khubor na ka bynta jong phi ki khun samla. Kata ka long kaba nyngkong nga pynkynmaw ïa phi ba ngin teh lakam ïa ka shyntur jong ngi, ba ngin ym dei ban pynmih ïa ka jingïamai, ka jingïania, ka jingïabitar. Kaba ar ka long ïa u thylliej jong ngi ba ngin teh lakam, ba ai ba na u thylliej ka shyntur jong phi kan mih ka kyntien jingïaroh, jingmane, bad kumjuh haba dei bad ki para briew, ki kyntien kiba sngewtynnat, kiba ym don kano kano ka kyntien kaban pynsngewsih ïano ïano. Bad kaba lai ka long, U Blei u ïohi ïa nga ïa phi, u ïohi lut ïa ka jingïaid lynti jong phi, u ïohi lut. Te lada kum ki khun samla, ai ba kaei kaba ngi leh, ngin leh ban pynsngewbha ïa U Blei. Kane ka long ka khubor na ka bynta jong phi ki khun samla iwei pa iwei baroh. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Amen.